Kesti banungkong jong upol shiganong koren kalong gaba nungkong dekor bakat pra. Namar ka jingilap ya ka ding phna kalong ka jing be shagita kiba la jotno handrai shangi kiba lange kalong ka bor blay. Balay ka jingilap ka ding phna kalong ka jing be shagita kiba jotno. Ki kita bajotno ki bajotno de ki bom ngai balai kalong ka jingbe yaki ka konteks hang ne ki kita ki bom ngai ka de ki jiu bar ki greek haga por bo pol thoi kini u ka jing mudjo kalong shaki jiu bar shaki greek so kim ngai shapang ka ba kim ngai shapang chris dalele kamde yo Chris ban yap kataru da gading phna so ki jiu kimla ban pediang ye kata ke ege bagi jiu ki ngech pang Chris kade ndah ba uwan umde ban yap u Chris lado yap kumur umde u Chris kata ga jinge jongki jiu shege greek part lada pi ong ublei un yap kumur kalong ke ba basngo thamula nagata ga daw ban ong baka jimpunim ka wan daga dimphna ka jing nagata daw ka jingelap shapang ga dimphna kamut ka ga jingelap shapang ga dimphna ka jingelap ye ga dimphna kamut ka jingelap ka boong u Chris u yap ha ga dimphna ka jingelap ga dimphna kamut ka jingelap u Chris u yap ga dimphna kene ka jing ong u Chris u yap kalong ka jingbe kaba syirkai hakmat jung kijiu namar kijiu kim la ban ngej ba ukris udai ban yap haki ukris udai ban yap nang no kiyo ga idea ba ukris udai ban yap naga testament berim he te naga taga daw ka scam haki namar kiyo in ga testament berim he utaw ukris udai khon jung David uban yo pateng e khet jung David but une ukon jong David uban sayo pateng ke David bargat jing sensar jong kalong terpeng ju bargat jing sensar jong kalong junom kamdon shu ke jingkot hagane ka kan ke jing sensar jong nu khonu David ubade Chris umde oh kada ke jing sensar ka banne shi junom kiju kitib boro na do rit uria hadu uhe baru kraw kitib bo Chris ude khon jong David nagatara bo Jisu wan ski bat shaki ha por Jisu kuli ki ong phi perkhat u Chris ude khon jong no phi tharai ude khon jong no ki jiu baro kitib ki ong khon jong David so ki jiu baro kitib bo Chris ude khon jong David barga jing sanshar jong u kalong terpeng ju barga jing sanshar jong u kalong jinom day ban yap te ban ong ba Chris yap kataro daga dimphna kalong ka jingbe ka ba shakai na maragi jiu ka jing yap daga dimphna kalong ka jing yap ka ba jaburam ka dai ka jing yap ka ba latim doble ki Greek kentup de yaki nong Rome ki Romans but ki Jude ki tip baro ba ka jiyap de ding phna long ka jiyap ka ba ka ban penjak burom yo brio ka ban nungkong tam ka jiyap de ding phna long ban penjak burom yo brio ha ka jiyap de ding phna ubrio yo to ba yap ding phna de ban sloj iki janju boro bat ude ban yap lengkhoi ka jiyap de ding phna ka we ki ka daw ba kongsam ka ba khmat do kre ban panja burom yo to ubayap bat kane ka de ka jing penyap jong ki shipai rom yo no no bru uba ki thmu uba ki ibit ba ude ban yap de ka ding phna kam de ka ding phna kam de jing penyap jong ki jiu ka ding phna kam de ka rukom penyap jong ki jiu ka ding phna ka de ka rukom penyap jong ki Romans jong ki no rom barga por jong Jisu ba sanshar ga berthai de himaro
but you know no runar lan you know no uba ki Romans ki ibit ba deban penyap da kadin pna ki penyap da kadin pna but ndai tang jisu bayap da kadin pna ndai tang jisu bayap da kadin pna don shibun ba bayap da kadin pna let's say 1000 ki yap da kadin pna baru jisu long away na ki bayap da kadin pna wara gesngi bo yap don armut ki baya ki bayi ki sanar pna lem baru when shigdeng wo shigamon so jisu mde mo tang mo bayap da kadin pna ka jin yap da kadin pna ga dai kam dai jin penyap jong ki jiu ka dai jin penyap jong ki nong rom ya uno runar obaki ibit ban penyap kam dai ga jin penyap napang yo runar ka dai ka wei ne gru kom penyap jong ki kam tam la da ki perkat bo de runar ubashkai so yo jisu la nyeu yo bo de nong le kam sneu la de la nyeu yo bo de unong le unong penklumar ya ka shnong ya gri ka muluk ki nagta do penyau jisu ding pna but baro ki bru ki ba baro ki jiu but kentup de ya ki roman sigi grek ki tip ba yap de ding pna do bru bala tim de ka imlang salang uba tim le se de ki mi kpa uba tim le se da uba tim do blai ba ki jiu ki tip igene gwe uba yap ga ding pna ki tip na ga testament brim jo ki ongkum ne long bala tim yo bru ba yap de ha ga ding yo bala sden ha ga ding so bru bala sden ha ga ding lo bru long bala tim ki penkut kum ta ki ong la da yo jisu u no naset u yap de ding pna u de bru bala tim do blai u bala tim da ge imlang salang u bala tim da ge shnong ga tha so ke jiyap jong jisu kam de ke jiyap jong ukris ke de ke jiyap jong breu u balas tim doblai na ta ra golong ke jingbe ban yalap ban ong ukris u yap de ke ding pna ban yalap ukris u yap ke taro de ke ding pna ke de ke jingbe ya khmat jong ke jiu namar ke jiu baro ke tip ba ke de ke jiyap jong breu bla tim but kingai kum ne kyong yo Chris mla ban yo Chris hi umde u balatim there is no way umdon yo Chris mla ban tim un namaru deu khon u deus em u deu khon jong blay na ta da umde u bala ha ba ge jing tim u Chris umla ban ha ba ge jing tim ke ta ga ge jing mot jong ke jiu te habo polo batai ye gospel jong ka jingelap je ura geding pnau ong la yo Chris la tim na ga banta jongi wilap hage station Galatia baru ong hoot kadai ta bom dai batim ublai tim na kibriu la nyau yu kum ke jing tim na mata jingi khnam balai khnam ba ke jing kerku baro kan yo wan hangi ke jing kerku jong Abraham kan yo wan ha ngi ke ta jing kerku Abraham ka jing pen kesan ni ke perthai ke jingai so ka khu bor jingai dai balai ka jing lap ke ding phana ka long ka jing be ke jing ibe hakmat jong ki bom ngai pula shai balai hakmat jong ki Romans ro kadai ga jingbe ban ong ukrisu yap kataro de gading phna hakmat jong ki Romans kalong ga jingbe kalong ga thamula hakmat jong ki Greek ro kalong thamula hakmat jong ki Jew ro kalong ga jing chen thot bukrao so na ta daw ki ji kimla ban ngai bo jisu de Chris namaru yap kataro de gading phna so ga jinglap ye gading phna kalong ga jingbe hakmat jong ki Jew ngan saya kendo ke part ke video ngin ngan peteng nang ni ladang pelang ye ka ke ke kubor kan ku syu kan dong ji ka bijrong re ngan suka bekran lengkol ngai kan ker khui pi wala daka lengkol ngin saya kendo ke part